Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka sngi, sa shisien pat, to ngin leit ban puson da ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa pule na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4. Ka kyntien kaba ong, hynrei kane ka jingïaishah, to ai kan ïoh ïa la ka jingtrei bajanai. Ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, ki bym duna ha kaei kaei ruh. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ngi ba ngin long kiba ïaishah. Bad ym tang ba ngin long kiba ïaishah, ngi donkam ban ïaishah haduh ba ngin la ïoh kheit ïa u soh uba dei biang. Ha kawei pat ka kyntien, ka jingïaishah kaba janai. Ngi sngewthuh ba ka jingïaishah ka long kaei kaei kaba bha, bad ka long ruh ka jinglong ka jong U Blei. U Blei u long uba ïaishah slem. Hynrei kam long kaba suk na ka bynta jong ngi ba ngin lah ban ïaishah. Khamtam haba ngi ïaid lyngba kano kano ka jingïashem kaba pynlyngnga, kaba pynpisa ïa ka mynsiem jong ngi. U briew haba u ïaksaid ha ka jingïaid lynti, un ym sngewbha lane sngewtynnat ban don ha kata ka jingïaksaid. Kum u briew uba don hapdeng jong ka duriaw, uba ïaksaid kumno ban lait im, kam dei kaba suk na ka bynta ba un don ha kata ka por jong ka jingïaksaid. Un angnud barabor ba un ïoh ban don sha shiliang lane ban lait na kata ka jingïaksaid. Te kumta ruh ka jingïaishah kam long kaba suk. Te hynrei ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka jingïaishah. U briew u don hapdeng jong ka jingsumar. Ha ka por ba sumar ïa u, u hap ban ïaid lyngba shibun kiei kiei. Hynrei lada u kwah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah, u hap ban pdiang ïa ka jingsumar ba kumno kumno na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ha ki por ki ban wan. Te kata ka por na ka bynta ban ïaid lyngba ka jingshah sumar, lehse ka lah ban pynpang, pynlyngnga, pynshitom, pynthait ruh. Hynrei lada ngi ïaishah, u briew uba ïaid lyngba ka jingsumar lada u ïaishah, kan sa poi ka por ba un ym sngew shuh ïa ka jingpang. Kan sa poi ka por ba un ym sngew shuh ïa ka jingshitom kaba u ïaid lyngba. Kata ka long kaei kaei kaba sngewtynnat shaphang ka jingïaishah. Haba ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ai ba ka jingïaishah kan ïoh ïa ka jingtrei kaba janai, ngi donkam ban sngewthuh ba lada ka dei ngi ba ngin ïaishah, ngi hap ban ïaishah haduh ba U Blei un da ïoh ban leh pat ïa ki kam ba ha ka por ka jong u. Ngan ai ïa phi ka nuksa. U briew uba draw jingdraw, u la don lypa ha ka jingmut ïa kaei kaba u draw. Hynrei haba ngi peit ïa ka jingdraw jong une u nongdraw, khamtam ha kaba sdang, ngin ym lah ban ithuh ïa ka dur. Hynrei ynda la pyndep ïa kata ka jingdraw, ngin sa ithuh ba u draw aïu. Kumta ruh U Blei u pynwandur ïa ka jingim ka jong ngi. Ka don ka por ngim lah ban sngewthuh balei ngi hap ban ïaid lyngba shibun ka jingïaid lynti kaba ngim kwah ban ïashem ha ka jingim. Hynrei kynmaw ba U Blei u pynwandur ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei u shna dur ïa ka jingim ka jong ngi. Ba lada ngim lah ban ïaishah, lada ngim lah ban ïai ap ïa kata ka jingpyndep ka jong U Blei, ban pynwandur ïa ka jingim ka jong ngi. Ka long kaba lah ba ngin ym ïohi ïa ka jingstad ka jong U Blei, ka jingthmu ka jong U Blei, bad ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba ngi pyndem sha ka jingstad ka jong U Blei, haba ngi pyndem sha ka jingpynwandur ka jong u, haba ngi pyndem sha kata ka jingpynïaid ka jong u, wat la ka lah ban shim por katto katne, hynrei ha kaba kut, kata ka jingpynwandur ka jong U Blei ka long da shisha kaba ai burom. Dei na kata ka daw kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ai ba ka jingïaishah kan ïoh ïa ka jingtrei kaba janai. To U Blei kane ka sngi un ai bor ïa ngi ba ngin long kiba ïaishah bad ban ïaishah ruh haduh kaba kut. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin ïa pynlong lang ka jingduwai ha kane ka sngi lyngba kane ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei. A Trai U Blei, nga sngewnguh ïa me ba me ai ngi kane ka ktien, ai bor ïa ngi kumba me la kren ba ngin ailad ïa kata ka jingpynwandur ka jong me lyngba ka jingïaishah. Ba nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong me ka wan ryngkat bad ka jingai ei kaban pynshait bor ïa ngi. Ngi pan ha kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. To U Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi. Wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long.